Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Te ngin ïa phai sha ki mat kiba kongsan. La plie ïa ka ïew Temporary Farmers and Vendors Market ha jaka ïeng kali ha Polo, Shillong. Yn ïaid beit ka Behdieñkhlam ka Seiñraij Jowai da kaba bud ryntih ïa ki SOP bad yn ym shah paidbah. Shitom jingmut ki nongdie jhur madan ha Barrack Point, Shillong. Bad kynthoh tyngeh ka HANM ïa jingkren u Myntri ka tnat khlaw. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka ïew ïa kaba la tip kum ka Temporary Farmers and Vendors Market ha jaka ïeng kali ha Polo ha Shillong ka la sdang naduh hynnin ka sngi. Ka jingthmu jong kane ka ïew ka long ban ai jaka die jingdie lem ïa ki nongdie madan na kiwei ki jaka ba kin die ki jhur, dohkha bad doh. Ïa ki jingdon jong kane ka ïew ka long ban ïoh ïa ka jaka die jingdie kaba khuid kaba suba, kaba la lah ban ïeng jngai iwei na iwei bad ban ïarap ban pynsuk ïa ki leit thied jingthied. Ïa kane ka ïew la lah ban pynlong da ka jingtrei shitom na ka liang ka office jong ka Deputy Commissioner, ki bor sorkar, ki nongdie madan, ki self help group bad kiwei. Ka Seiñraij Jowai lyngba ki nongïalam jong ka ba kynthup ïa u O R Challam, President Seiñraij, u A Sumer, General Secretary, hynne ka sngi ki la pynbna paidbah ba ka Behdieñkhlam mynta u snem ruh kan long hi kaba ïaid beit ïaid ryntih naduh ka 8 tarik haduh 11 tarik mynta u bnai, da kaba bud ryntih ïa ki kyndon ba la bthah da ka sorkar halor ban ïada na ka jingpur ka khlam COVID-19 kaba la sar ïa ka jylla, ka ri bad pyrthei hi baroh kawei, nalor ba yn ym ailad ruh ïa ki paidbah ban wan sakhi. Ka jingpyndep ïa ka Behdieñkhlam mynta u snem kan kham long kyrpang, namar ka long ruh shi bynta ka jingdap 50 snem ka jylla, kumjuh ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India. Ryngkat ka jingïatreilang ka Ministry of Culture bad tnat Arts and Culture ka sorkar jylla. Ong u President ka Seiñraij u O R Challam ba ka Seiñraij ka la pyntip ruh ba tang kito kiba la dep ai tika yn shah ban don bynta ha ki jingleh niam Behdieñkhlam bapher bapher, kumjuh ruh wat ïa kito kiba la pyndep niam ha la jong ki ïing ki sem. Khnang ban lah ban bud ryntih ki kyndon ïa jngai iwei na iwei, la buh kyndon ruh ïa baroh hynñiew tylli ki kyntoit kiba hap hapoh ka Seiñraij Jowai ba kin jied tang 40 ngut shi dong ban shim bynta ha la ki jong ki jaka, bad kine 40 ngut ruh ki dei ban pyndep ai ïa ka tika. Ka Behdieñkhlam yong ka Seiñraij Jowai yong snem 2021. Ka Behdieñkhlam halor ka nongrim katkam ka dustur ka riti, ka niam ka rukom, ko i da ïoh rap pateng na ki pateng yong ki ma ki woh ki wiring ki wiring. Ko pyndep i ka da wei lai lang chirup wa ki bor yong ka aiñ sorkar. Wei i la sngewthuh i wa ka jingïada para bru, wei ba sngewthuh i ka jingïamkam ïa ka bor yong Blai lyngba ka jingpyndep ïa ki kam niam klam klam. Ka jingpynkhreh ïa ka niam Behdieñkhlam man ka jingpynkhreh na bynta jingkyrkhu wa chait ka chnong ka thaw, wa chait ka ri ka muluk, wa chait ki khon ki riot ki paid ki phlang. Ha ka niam Behdieñkhlam em i jingpynkhreh na bynta wow ïoh i ku ha i liang i khih i khan i kamai i kajih i tih i stad. Hynrei ha kane ka por em hi ka jingpynkhreh, ka jingïamrem wa ïoh wa duk i u duh bynta ha kane ka bynta wow ïa wanrah ïa ka jingku yong ka longbru manbru yong i wa duk i u hun kat ka chah yong kane ka por. Ka jingpyndep niam pher wa na ki snem ka dep, wow ïoh ïa mih paidbah, wow ïoh i chim bynta ki paidbah. Da pynkhreh katkam ka aiñ, dei wow pynduna ïa ka jingbun bru, dei wa ym em de ka jingïalum paidbah, wa ki chnong ki raid da buh bhah buh bynta ïa thaw wa ki u em ki u ïeng ki, i wam toh da e lad i ïa ki wi tuan wow ïa em bynta ne ïa chim bynta. Ka Behdieñkhlam yong ka snem 2021 ka wow sdang naduh 8 tarik ka pynkut haduh 11 tarik yong u bnai Ïaw. Ïa ki syrien yong ka niam da bun ju da dep, da u A Jingpynche Pa Doloi, ha jingïathuh u treikam, ïathuh u la liang treikam. Ka bynta ka wan ne. Ïa shem lang ïa phi ki press, ïa pynpoi phi ïa ka khubor. Neibynta kane ka Behdieñkhlam ïong ka snem 2021. Haba dei wa em ka kjut ka khlam ha shi satlak ïong ka pyrthai, kamjooh ha ka state wa ha ka district ka ïong i. Ka bynta kaba ha khmat duh wa ka Behdieñkhlam ïong ka Seiñ Raij Jowai, em kam u pyndep ïa ka ha kane ka snem. Kawa ka jingmut ka ïong ka leh ba ïoh beh ïa ka khlam ka dait na ka chnong ka thaw, na kane ka pyrthai kawa i chong i ha kane ka por ka kat. Sñiaw kmen u ong wa na liang ïong ka Seiñ Raij Jowai, lyngba ka Executive Committee ka ïong ka, ka Dorbar Niam ïong ka Raij Jowai, kamjooh i Shuwa Ri Blai iwa lai ri dun. Ha kine ki sngi kiwa dep, shuwa u pyndep i ïa ka SOP kawa u e i sha ka sorkar. Neibynta wa u pait wa u sylli ka sorkar, naduh ka District Administration, deilang wa ka Health Department, deilang wa ki nongpait ïa ka district, kamjooh ka poi ka sha ka office ïong u Chief Minister, Chief Secretary, Political Secretary. Neibynta wa u pait wa u sylli ïa ka jingpynkhreh ïong i ha kane ka snem 2021. Ki nongdie jingdie madan kiba la shah beh ha ki pulit na kiwei ki jaka, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jaka die jingdie jong ki ha sawdong jong ka Barrack Point, Shillong. Hadien ba ki la ïa poi sha kane ka jaka, ka die ka thied jhur bad soh ka la ïaid bha. Hynrei shen la wan ki pulit ban khanglad ïa kane ka die jingdie jong ki. Ki nongdie jingdie kim shym la treh ban kynriah namar ba ki la dep wanrah ïa ki mar jong ki. Hapdeng kane ka jingïatan tyllai, la shah ban bteng ïa kane ka kam jong ki, tangba ki la hap ban pynjngai iwei na iwei pat. Haba kren ha ki nongthoh kot khubor, ki nongdie jingdie ki la ong ba kim banse ban die ha kat kaba ïoh jaka namar ba kin hap ban pyndap ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Ka daw hi pynlong ba wan die da kane long naduh 2013 eng ma. Long i long ïa shong tyrwa ot soh shang to te. Long hadien ba don kane lockdown kane ba ong ka jingpang covid te long i ban ot soh to long shen te chiar te ban die eng to. Kawei dok na stur don ra. Te ba kawei nongtre nongleh nongwan nongduna ka. Ka daw i hak ïak ngan i la wad ka lad te da kumno ma. Te mynta ba i da kane kaba dei kumne. Te long i ïoh te kata ka bai nong malu mala. Te long haba dei kumne ba shen te i apat long pulit ma ba wan pyndik bai. Te long i la long ta shu long ndong na da kumno. Nsap ïa ta ka bor pulit ro im ai khlaw khon padang eng. Te long da wan die ro. Te la long shen chin ïa ta. Te la ka jingïap khan i baksa ra haptur haptur bai. Te long na kumta ta. Te long ka sorkar ta pulit ro man ka por man ba wan phah ba shifting road. Te long la i pyrshang hai kato kane por tang long ba en i don ïor ta. Khamtam long tiang tiang i la shnong ma ïa dei u tit. Te don ka sa sai ba kit 40 50 kilo u tit. Te hak deng shi sngai ba dei thim bichoi. 10 kilo eng eng. Ïa dei shi sngai te long ching ching ïa te i ban ai u trai bad ta ka bai tit. Nong bai tit long ba riam ma. Te ta ka daw i ndai ba long kham i don nongleh nongwan. Long i ba bala wat bai thaw. Kat haba i don. Te ma kat i ïoh bai sngai i hap tur ta hai. Te long ro pulit ro shu man ïa mai. Bai wan bia bai man sai tang long ba. Em thiat nsap ïa ta pulit ro long shu ïoh bai thaw pat ta. Ta la la shu long lu shu ong no kumno la shu long ïa pyrshia bai kin. La shu tur ka tur ïa ka jingïap khan ma. Te ban shong ha ïing ro mano hai ban ai. Ta pulit ro i klei ong ba bia ta ba ha ba han. Te long ta ba ha ba han ban tik ba nyen ba ïa ta jingsah jingduh jingdi. Te long i wat ta shi shu bia kam lo di hap donkam na ka ba la shong ma. Te long ta Long kumba ïa pynai bor bai. Te ha jingkhan ha pynai bor ong. Te beli to ro mano hai ban ai non ïoh hai shano long bia nan. Long da wan die da kane ka mala chong ro. Long ban chuh ba to hai. Sa sat. Te kin ngi ba ïoh dukan te Donkam ki khun ha ïing kwah jingbam, kwah khaw, kwah bun jait hi kin jingdonkam ki khun. Te ngin ïa shong beit kumne da leit hawei sha leit, leit hawei sha leit. Ïa shong kat haba ïoh, tang ban ïoh khaw. Me ïoh khaw ration, ïoh mluh, ïoh shini, shi pawa, shi tang kilo. Ïa leit man ka sngi kumne ïa leit ïa thied kat ba ïoh. Long em ngi la ïa peit hi haba i long ban shong ban shong, haba i long ban shong te ngi la ïa kiar hi. Haba dei ban ïaid, haba dei ban shong, ngi shong ha kynring kynring te ynda tiang than hi re ngi la ïa kiar hi ïa kata ka jingma. Don ka sngi ba beh ruh don, don ka sngi bym beh ruh don, don i beh mynsngi, don ba wan janmiet. Te kumto hi ngi da don ba ïa bun kumne te long da la khet ngi ïa sei biang. Tang ban ïoh dei shi khum ar khum, 10 20. Ngi ïa pynlang kumta 10 20. Tok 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 la ïoh shini ïoh sabon kumta kit. Ban dei hok te ngim ïa ïoh re. Ngi sah nong Mynsong. Ngi dei katba la kit kumta ngi dei tyslo, dei salad, ngi songken, katba ïoh. Katba ïoh kumta ki jingthied ngi ei, kat ban dei ban dei kumta, ngi ïa thied kumta hi. Hadien ba u Myntri ba dei peit ïa ka tnat Forest and Environment u James Sangma u la kynnoh ba dei ka jingtuid jakhlia na ki par dewïong bad par mawshun kiba la pynjaboh ban pynsniew ïa ka wah Lukha. Na ka liang ka HANM East Jaintia Zone ka dawa ba utei u Myntri ba un pynshisha ban shu kynnoh kumto. Katkum ka video ba la phah da ka seng na ka liang u President ka HANM East Jaintia Zone Bah Shanialang Suchen, ki dawa ba u Myntri u dei ban pynshai mardor halor katei ka jingkynnoh bym don nongrim. Ngi kwah ban pan jingshai na u James Sangma ba dei ruh u Minister jong ka Forest and Environment jong ka jylla jong ngi halor ka jingkren jong u ba ha ka jingïadei bad ka wah Lukha. Namar u ong ba ka wah Lukha ka la jakhlia dei lyngba ka jingtuid ki jaboh jabain na ka jingtih dewïong bad malu mala na ka jingtih ïa u mawshun. Hynrei kumba ngi tip mynta, naduh 2014 ka NGT ka la khang ban tih dewïong bad ban supply dewïong. Te haduh mynta u 2021 tharai la jan kut, une u 2021 ruh ka long malu mala la jan hynñiew snem ka jingkhang dewïong. Te hato kata ka jingwan tuid ki jakhlia dewïong sha ka wah Lukha ka poi naei kita ki jakhlia jong ka dewïong? Haba naduh ba khang ka NGT kim don shuh kino kino ki jingtrei ïa u dewïong. Te ngi sngew phylla ba kumno kat u Minister u dang kren kum kine ki kyntien, u ong ba ïa kine ki jakhlia ba wan bad pynjaboh ïa ka wah Lukha dei lyngba ka jingtih dewïong bad malu mala na ki cement factory. Kane ka long kaba bakla haduh katta katta bad ngi pan jingshai ruh na u James Sangma u dei ruh u Minister jong ka Forest bad Environment, u dei ban pynshai. Um dei ban shu kren thala, ban shu kynnoh tang ïa u dewïong. Namar unofficially ïa u dewïong la khang naduh 2014. Te nangno pat kan don kita ki jingtih dewïong? Lada u ong ba ïa ki jakhlia la wan na u dewïong bad ki tuid sha ka wah Lukha, kane ka pyni ba imat dei ma u hi uba tih dewïong. Lym kumta nangno don kata ka jaka ban tih dewïong? Bad nangno kita ki jakhlia kin wan haba hynñiew snem lynter la khang ïa ka jingtih dewïong? Te nangno kita ki jakhlia kin wan ban tuid sha ka wah Lukha? Bad da kito ki khubor ngi la poi sha ba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.